Te mynta nga don shane sha khlaw Mawpat Shillong shane te nga kwah ba ngan pyni ïa phi shaphang ine iwei i kynbat iba rit bha, iba ïadei na bynta kiba pang khlai, na bynta kiba shong maw ha ki khlai, ba shong maw ha u ksang ruh, na bynta kiba suk kpoh, bad kumta ter ter hi peit. I kynbat iba rit, i don iba kham heh ruh, peit i ïasyriem bad dieng sohmylleng. Bad u soh jong une ruh u ïasyriem bad sohmylleng peit. U ïasyriem bad u sohmylleng namar balei u soh ruh u long kum sohmylleng hi, tangba u rit. Te nangta u soh ruh u soh ha ki sla kum u sohmylleng hi peit. Ki soh iba rit ba rit bha. Peit. Long kum sohmylleng pat de rit than pat de. Peit ha por ba i dang syntiew ha tu sla hi kumtu. Te peit bniah ngan pyni ïa phi. Ri video. Te peit sla kum sla sohmylleng. Kum sla dieng sohmylleng. U soh ruh kum u sohmylleng. Te ka style rukom soh kumtu ruh u long kum sohmylleng hi, u soh beit ha ki sla. Te u pynlut ruh kum sohmylleng tangba ka jingrit te u rit than pat de. U ba la kham heh te u kham heh khyndiat tangba um da heh than pat de. Bad u ba la heh duh kumtu ruh u shu poi tang ha syngkai tharai jubor justi hi kata ruh. Te peit bniah u long kumtu. Peit kumtu na lyndang, kumtu na jrong. Te kumta hi na bynta kiba shong maw ha u khlai, ba shong maw ha u ksang, plus kiba pang khlai. Phi lah ban shet ïa une, haba phi lah shet kumtu te phin dih ïa ka um. Lane phi lah ban shu shoh im kumtu ruh sa theh da ka um khluit. Te phi sa dih kein. Nga lah ban ong ba lada dei tang na bynta jong une shi jait ruh u ïarap hi lada phi suh, la phi da don jingsuk kumtu, jingsuk kpoh lane ba suk maw ha ki khlai kumtu ruh, tang na bynta jong une shi jait ruh un ïarap. Ngam lah ban ong ba un pynjem hi 100% lane un pynmih lut 100% ïa ki maw tang na bynta jong une shi jait hynrei plus hi na bynta kiwei kiwei ruh tangba nga shu ai nuksa ba lada dei ba tang na bynta jong une shi jait ruh u lah ban ïa ba phi shu sngap te u lah ïarap shibun hi lada phi ïoh tang na bynta jong une shi jait ruh. Peit bniah nga tharai phi ithuh hi. Ngan ring kham na sha jngai kumtu te phin sa peit bniah. Ngan zoom hi na jan ruh kumtu te peit. Shane sha khlaw Mawpat shane te nga kham lap u bun hi lada ngi wan wad tharai baroh ïa kine ki lum shane te ngi ïoh shi byrni. Shi byrni khawa rham i kumtu tharai. Peit. Balei ngam da ju kham pyndonkam thikna namar u rit than bym ju don man ki jaka te jynjar ban ïoh. Te daw nga pyndonkam beit da kiwei kiwei tangba lada dei por ba ïoh kumtu ruh ngam ju ïehnoh pat de kein ïa une ruh nga rah. Te kita hi te peit u don hi. Peit une ruh. Hangtu u kham don shane. U dei tang ba ha ka jingrit te peit. To. Peit. U don ter ter peit. Tu wei hangtu. Te une hangne ruh shi jaka u don peit. Hangtu. Te nga ngeit ba phi ithuh hi na bynta jong une. Peit u sla kumtu, u soh ruh kumtu hi, kum sohmylleng hi. Te nga ngeit ba kan long ka jingmyntoi lada phi shah shkor ïa kaei kaba nga batai bad lada phi peit ïa kaei kaba nga pyni. Peit nga kham shu myntoi lada ïa mynta te nga shu dei tang ba nga wan bud ïa kine ki paralok parajor shane ba ki wan kheit tit shane khlaw kseh Mawpat. Hynrei ngam dei ba nga wan wad dawai pat de. Te jait ba u don hangne te ngam nym pynleh noh ei ïa ka por kein nga sa wan ha kawei ka sngi. Namar ïa une te wat lada dei ba tip ki trai jaka ruh kim ong ei ei phi une te ban rat. um lah ban ïarap ïano ïano ba kin bynnud ïa une te. Nga ngeit ba kim ra da bynnud phi une wat la da dei ba ngi wan kheit hi ruh. Peit tang i ñiut i barit kumto te kin pyndonkam aïu pat de kein. Te tang kumta hi lada phi lah ban phone ïa nga ruh lada phi kwah ban kylli lane phi lah ban wan mih ha jaka ai dawai ruh. Ba ngan batai kham bniah phin wan rah sample te phi lah ban shim nombar jong nga ruh hangne ngan ai mynta. 8787336933. Ngan ai sa wei. 938328592. Ngan ong biang. 938328592. Kita ki dei nombar kaba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano por ruh. Te to tang kine shuwa. Te ngin sa nang ïashem hi kawei ka por lada dei ba nga dang ïoh lad hi. Peit hangne ruh don nu kham heh khyndiat. Peit la kham heh. To. Te to khublei shibun eh.